Ka Shillong Archdiocese Catholic Youth Movement Zone 5 ka la ïoh ban pynlong ïa ka jingïakynduh lang ba shisien shisnem jong ki samla ka zone kaba kdup ïa ka parish jong Ksha, parish Mawryngkneng, parish Mawkynrew bad parish Laitkor. Bad ïa kane ka jingïakynduh lang la pynlong ha parish Mawkynrew kaba la long ha ka 14 tarik u Kyllalyngkot 2024. Ïa ka Mass Bakhuid ha ka por mynstep la wan ban tyrwa da u Father Richard Majaw, uba dei u Vicar General ka Shillong Archdiocese. Ryngkat ka jingïadon lang Father Sylvester Synrem, uba dei u Zonal Youth Director, Father John Valen, Father Sharon, Father Suresh, Father Arul, bad kiwei pat ki lyngdoh, ki riewniam bad ki paid riewngeit jong ka balang. Haba kren ha kane ka sngi ha ka Mass Bakhuid, u Father Richard Majaw u la ong ba jan baroh ki zone ka don ïa ka jingïakynduh lang ki samla, bad kane ka la nang pynïar ïa ka balang, ïa ka jingngeit Blei, bad pyni ba ki samla ki don ïa ka jingshitrhem ha ka Eucharist Bakhuid. U la pynkynmaw ïa ka jingmad jong u Samuel kum u samla ïa ka sur jong U Blei, bad kum ki samla ruh ki la wan ban poi ban sngap ïa ka sur jong U Blei ha ki convention. Ha ka por mynsngi la ïoh ïa ka jingmane sakramen kaba khuid ha kaba la pynïaid da i Father Richard Majaw bad ki program kiba pher bapher. Ha ka kyrteng U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Ka jingïeit jong U Trai jong ngi Jisu Khrist, bad ka jingïeit jong U Blei, lem ka jingsyllok jong U Mynsiem Bakhuid kin don ryngkat bad phi baroh. Ïa ki para lyngdoh jong ngi baroh kiba don ha kane ka Mass Bakhuid, ïa ki sister ki jong ngi, ïa ki catechist ki jong ngi, ïa ki nongtrei balang jong ngi, ïa ki longkpa, ïa ki longkmie, khamtam ïa ki khun samla jong ngi jong kane ka Zone 5. Ïa ki nongkitkam baroh kiba dei ha ka zone, kiba dei ha ki parish, kiba dei ha ki balang shnong, bad ïa phi ki khun samla baroh kiba la wan na kine ki san tylli ki parish kiba don ha kane ka zone. Ngi shim ïa kane ka lad ban duwai na ka bynta jong phi ba ka bor jong U Blei kan ïai synran barabor ïa ka jingim jong phi. Ngi shim ïa kane ka lad ban duwai na ka bynta jong phi ba ka jingkyrkhu bad ka jingïeit ka jong U Blei kan ïai sah barabor ryngkat bad phi, bad ba U Blei un nang synran barabor ïa ka jingim jong phi. To ngin ïa duwai. Ko Blei ba don bor baroh bad ba im junom, me uba pynïaid ïa kiei kiei baroh ha bneng bad ha khyndew, bad u sngap isynei ïa ki jingkyrpad jong ki paid ki jong me. To ai ba ki jingsuk jong me ha ki sngi jong ngi, da U Trai jong ngi Jisu Khrist U Khun jong me, uba im bad ba synshar ryngkat me ha ka jinglong kawei bad U Mynsiem Bakhuid, U Blei, junom la junom. U Samuel u la thiah hapoh ka templ jong U Trai, ha kaba la don ka synduk U Blei. Te U Trai u la khot, "Ko Samuel, Samuel." Bad u la theh, "Nga don hangne." Bad u la mareh sha u Eli, bad u la ong, "Nga don hangne, namar phi la khot ïa nga." Hynrei u Eli u la jubab, "Ngam shym khot, khie leit thiah biang." Kumta u la leit noh bad u la thiah. Te U Trai u la khot biang, "Ko Samuel." U Samuel u la khie bad u la leit sha u Eli, u ong, "Nga don hangne namar phi la khot ïa nga." Hynrei u la jubab, "Ngam shym khot, ko khun jong nga, khie leit thiah noh." U Samuel um pat ithuh ïa U Trai, bad ïa ka ktien U Trai ym pat shym pynpaw ha u. Bad U Trai u la khot biang ïa u Samuel ha ka sien kaba lai. Te u la khie bad u la leit biang sha u Eli. U ong, "Nga don hangne namar phi la khot ïa nga." Hangta u Eli u la sngewthuh ba dei U Trai uba la khot ïa u khynnah. Namar kata u Eli u la ong ha u Samuel, "Khie leit thiah, bad lada u khot ïa phi, phin ong kumne, 'To kren ko Trai, naba u shakri jong me u sngap.'" Kumta u Samuel u la leit bad u la thiah ha la ka jaka. Te U Trai u la wan bad u la ïeng hajan. U la khot kum ha kiwei ki sien, "Ko Samuel, Samuel." U Samuel la jubab, "To kren, naba u shakri jong me u sngap." Te u Samuel u la nang san, bad U Trai u la don bad u, bad um shym pynbijai ei wat kawei ka ktien jong u. Ka ktien jong U Trai. Ko para, ka met kam long na ka bynta ka jingawria, hynrei ka long na ka bynta U Trai, bad U Trai u long na ka bynta ka met. U Blei u la pynmihpat ïa U Trai, bad un pynmihpat ïa ngi ruh da ka bor jong u. Hato phim tip ba ki met jong phi ki long ki dkhot jong U Khrist? Hynrei uta ïa uba pynïasoh ha U Trai, u kylla long kawei ka mynsiem bad u. To kiar na ki jingawria. Kano kano kawei pat ka pop ba u briew u leh ka long shabar na ka met jong u. Hynrei uba leh awria u leh pyrshah ïa la ka met. Hato phim tip ba ka met jong phi ka long ka templ jong U Mynsiem Bakhuid uba don hapoh jong phi, ïa uba phi la ïoh pdiang na U Blei? Phim long trai shuh ïa lade, la thied ïa phi da ka dor kaba rem. Kumta to pyndon burom ïa U Blei ha la ka met. Ka ktien jong U Trai. Ha kata ka por, u Ïoannis u la ïeng ryngkat bad arngut ki synran jong u, bad u la peit ïa U Jisu katba u dang ïaid na jan bad u la ong, Ha khmih u Khun langbrot jong U Blei. Kita ki arngut ki synran ki la sngew ba u ong kumne, ki la bud ïa U Jisu. U Jisu u la kyrtiang bad u la ïohi ba ki bud ïa u, kumta u la kylli, ïano phi ïa wad? Bad ki la ong ha u, ko Rabbi, kaba mut nonghikai, hangno me shong me sah? U la ong ha ki, ale, wan bad peit. Kumta ki la leit bad ki la ïohi hangno u shong u sah, bad ki la sah ryngkat bad u ha kata ka sngi. Namar ka la long kum ha ka kynta ba 10. Uwei na kita ki arngut kiba la ïasngew ïa kaba u kren u Ïoannis bad kiba la bud ïa U Jisu, u la long u Andreas, u para jong u Simon Petrus. Mar kumta hi u la wad ïa u hynmen jong u, u Simon, bad u la ïathuh ha u, ngi la shem ïa u Messiah, kaba mut u Khrist, bad u la ïalam ïa u sha U Jisu. U Jisu u la peit shaiñ bad u la ong, te phi dei u Simon, u khun jong u Ïoannis, nai kyrteng ïa phi u Kephas, kaba mut u mawsiang. Ka Gospel jong U Trai. Ka jingïaroh ïa me ko Khrist. Kane ka dei ka jingkyrkhu ka jong U Blei ba U Blei u ai na ka bynta jong ngi. Ngim lah ban mutdur kumno kein saw tylli ki parish katne ka jingbun jong ki khun samla. Ngi da sngew shisha ïa U Blei na ka bynta kane ka jingshitrhem jong phi. Bad nga la ïasngew phi la bun bha, ki delegate ki la bun bha kiba la wan na kine ki parish kiba hap ha kane ka zone. Ka dei ka jingkyrkhu ka jong U Blei. Bad ngi duwai ha ka rukom kaba kyrpang na ka bynta jong phi ki khun samla. Kumba phi ong to duwai na ka bynta jong ngi. Ngi kiba don hangne baroh ngi duwai na ka bynta jong phi. Kumba la ong ha basdang jong ka Mass Bakhuid, phi don ïa la ki jong ki jingangnud. Phi don ïa la ki jong ki jingïakynduh. Phi don ïa la ki jong ki jingshem, ïa la ki jong ki jingmad, ïa ki jingeh, ki jingshitom, ki jingïaleh, ki jingkyrkhu kiba U Blei u ai ïa phi. Phi donkam ïa ka bor ka jong U Blei ha kum kane ka khyllipmat, ki khun samla. Hooid, hajan baroh ki zone ngi don mynta ka sngi ka jingkynduh jong ki khun samla kiba wan na ki zone kiba pher pher. Ngi duwai na ka bynta jong phi. Ngi da sngew eh ïa U Blei ha kane ka sngi U Trai kaba ar jong mynta u snem ba ki khun samla ki ïoh ban ïakynduh kumne ha la ki jong ki jong ki zone. Namar ha ka diocese la ïar, hynrei ban ïoh ban ïakynduh kumne ki zone ka long ka lad ka lynti ban pynskhem shuh shuh ïa phi ïa ka jingngeit Blei ka jong phi. Kumba nga la ong, ngi sngewnguh ïa U Blei ban i katne katne, nga khlem la poi pyrkhat ba ngin don katne ngut ki samla bad katne ki paid ki jong U Blei kiban wan hangne hapoh parish Mawkynrew mynta ka sngi. Hynrei ka dei ka jingkyrkhu ka jong U Blei bad ngi duwai na ka bynta jong phi. Ai ba ka jingshitrhem jong phi, ai ba ka jingngeit Blei ka jong phi kan ïai skhem barabor ha ka tdud ka mynsiem ka jong phi. Kane ka Youth Convention kaba ngi pynlong kam dei tang kata kaba ngi shu khot ïa phi ba phin ïoh ïa ka lad tang ban ïakynduh para samla, ban ïashad, ban ïarwai, ban ïakmen. Kata ka dei shi bynta jong kane ka convention. Hynrei kaba kham kongsan ka long ban pynskhem ïa ka jingngeit jong phi, ba phin mad ïa U Blei ha ka jingim ka jong phi. Namar ka ktien ka jong U Blei mynta ka sngi ka kren ïa kata ka bynta ban shem ïa U Blei, ban ïakynduh ïa U Blei. Ka dei ka bynta kaba kongsan ba kan ai bor na ka bynta ka jingim jong phi. U Samuel kum u khun samla u thiah hapoh ka temple. Bad katba u dang thiah hapoh ka temple u la ïasngew ïa ka sur ka jong U Blei. U la ïasngew ïa ka sur, u nang tharai ba ka dei ka sur jong u Eli. U la leit ban kylli ïa u, ba ong, lehse ïoh phi khot ïa nga. U Eli u ong, em khun, ngam shym la khot ïa phi, khie thiah noh. Sien kaba ar u ïasngew biang ïa kata ka sur. Ha ka sien kaba lai u ïasngew biang ïa kata ka sur. Bad u Eli u la ong ïa u, kata kam dei ka sur jong nga, kata ka dei ka sur ka jong U Blei. shisha me long uba khuid ko Trai, ba ka dei hok ba baroh kiba me la thaw kin ïaroh ïa me. Namar lyngba u Khun jong me U Trai jong ngi U Jisu Khrist, da ka bor bad ka jingtrei jong U Mynsiem Bakhuid, me ai jingim ba me pynkhuid pynkyntang ïa kiei kiei baroh, bad mem ju sangeh ban lum ha lade la u paid, khnang ba naduh ba me ïadum la set ka sngi, yn tyrwa ïa ka kñia ka khrem bakhuid sha ka kyrteng jong me. Namar kata ko Trai ngi kyrpad rit ïa me ba da u juh u Mynsiem men sngewbha ban pynkhuid ïa kine ki jingai kiba wanrah ban dup pynkyntang ïa ki. Ba kin dup kylla long ka met bad ka snam jong u Khun jong me U Trai jong ngi U Jisu Khrist, uba la hukum ïa ngi ban pynmynta ïa kane ka jingmaïa. Namar ma u ïa ka miet kaba la aiti noh ïa u, u la shim ïa u kpu. Bad kaba ainguh ïa me, u la duwai kyrkhu, u la kdiah, u la ai la ki synran, u ong: To shim bad to bam na kane phi baroh, namar kane ka long ka met jong nga, ïa kaba yn aiti na ka bynta jong phi. Ha kajuh ka rukom da la lah ïa bam, u la shim ïa ka khuri, bad da kaba ainguh ïa me u la duwai kyrkhu, u la ai la ki synran, u ong: To shim bad to dih na kane phi baroh, namar kane ka long ka khuri jong ka snam jong nga, jong ka jutang bathymmai bad bymjukut, ïa kaban pynmih na ka bynta jong phi bad na ka bynta kiba bun, na ka bynta ka jingmap ïa ki pop. To leh ïa kane ban kynmaw ïa nga. Ha khmih u Khun langbrot jong U Blei, ha khmih uba la kit noh ïa ki pop jong ka pyrthei. Suk ïa uba la khot sha ka jingkhawai jong u Khun langbrot. Jingpynshoi shong bad ban duwai na ka bynta ka jingim jong phi. Te na ka bynta kiwei pat ki kynhun balang, ki paralok ba wan pat na kiwei ki balang. Ngi kyrpad ïa phi ruh ba phin shong ha la ki jong ki jaka shong, ban duwai na ka bynta jong ngi lang baroh bad jong phi baroh. Ka number jingduwai, 194. 194. Jisu u don na pdeng jong ngi ha ka Eukharist bakhuid, ha ka sakramen jong ka jingïeit Blei. Ko samla ba ïeit, u Jisu u pynïeit ïa phi iwei pa iwei uba don halor ka duwan ha ka sakramen bakhuid tam. Da ki khmat Blei u peit ïa ngi da ka jingïeit. Hooid, ngim lah ban ïohi ïa u da ki khmat briew, hynrei peit ïa u da ki khmat jong ka jingngeit. Une uba ong nga long u kpu jong ka jingim, u don mynta hapdeng jong ngi. To ngin pynskhem ïa ka jingngeit jong ngi ha U Blei, u Immanuel, uba wan ban shong sah bad ngi iwei pa iwei lyngba ka Eukharist bakhuid. U dei une uba u Petrus, u khlieh duh banyngkong jong ka balang, uba la pynbna ïa ka thymmei jong ka jingngeit jong ngi iwei pa iwei. Shano ko Trai, shano ngin leit? Me don ki ktien jong ka jingim, bad me long u kpu jong ka jingim. Kynrad, hooid ngi ngeit skhem ba me long ka ktien jong ka jingim bad u kpu jong ka jingim. Ngi wan mynta da ka jingngeit Kynrad ban mane ïa me, ban pyndon burom ïa me, ban sngewnguh ïa me ko Kynrad, uba don na pdeng jong ngi ha kane ka sakramen jong ka jingngeit Blei. Kyrkhu ïa ngi Kynrad kiba don mynta hangne, ba ngin ïoh mad ïa ka jingïeit jong me. Kumba me la bsa ïa ngi Kynrad da ka met bakhuid bakyntang jong me lyngba ka Eukharist bakhuid. Bad mynta Kynrad, ngi wan pat ban pdiang ïa ka jingkyrkhu, ïa ka jingaiei na me. Namar ngi kwah ban leit phai Kynrad na kane ka lympung jingkynduh lang jong ngi, ym kum uto u samla ba riewspah ba leit phai da ka jingthang ïong, da ka jingsngewsih, da ka jingdum ka jingmut jingpyrkhat ka mynsiem jong u. Hynrei Kynrad, ngi kwah ban leit phai kum ki nongap langbrot, ban leit phai da ka jingkmen, namar ngi la wan ban ïakynduh ïa me. Ngi kwah ban leit phai kum lai ngut ki riewstad, ko Jisu ba ïeit, kiba la ïaid da ka lynti kaba thymmai. Bad ngi kwah ruh ba kane ka jingwan ïakynduh lang jong ngi mynta ka sngi kyrpang Kynrad, ba ngin leit phai na ka lynti kaba thymmai jong ka jinglong jong ngi kum ki khun samla jong ka jingngeit. Ban pynthymmai ïa ka jingim jong ngi, ban pynthymmai ïa ka jingmut jingpyrkhat jong ngi, ban pynthymmai ïa ka dohnud jong ngi, ko Jisu ba ïeit. Kumta ngi kyrpad ïa me, to ktah ïa ngi, to kyrkhu ïa ngi, to wan na ka dohnud ka mynsiem jong ngi, ko Jisu ba ïeit, kiba wan ban nguh, kiba wan ban dem, ban mane ïa me ha kane ka por. Ko Blei jong ngi, ngi ngeit skhem ba me don na pdeng jong ngi. Ko pule u jingim, to pyndap pynshlei ïa ki khun samla kiba ïalum sawdong jong me ha kane ka jaka. Ngi wan sha me da ka jingngeit. Bad ngi wan ha khmat jong me ko Kynrad ban pynjylliew ïa ka jingngeit jong ngi kum ki khun jong me. Jisu ba ïeit, ngi ïeit ïa me, ngi mane ïa me, ngi pyndon burom ïa me. Ko samla ba ïeit, U Jisu uba pynïeit ïa phi iwei pa iwei. U ïohi shisha haduh katno phi ïeit ïa u. Bad u ïohi ruh katno ka jingjylliew ka jingïeit jong phi. Une keiñ u kpu ba long hiar ba bneng, uba don na pdeng jong ngi ha kane ka sakramen bakhuid tam ka duwan. To ngin ai jaka ïa u ha ka dohnud ka mynsiem jong ngi, ba ngin ym duh jingkyrmen, hynrei ba ngin skhem ka jingngeit, bad ba ngin shaniah barabor ha U Blei uba ong, nga don ryngkat bad phi, wat sheptieng, nga dei ma nga. Bad lada ngi la ngop ha ki jinglieng kiba sniew, une U Blei u wan ban ong ïa nga bad phi, ko samla. la mih, ïeng joit. Nga ktah ïa phi, ïeng joit. Wan sha nga, ngan kyrkhu ïa phi. Samla ba ïeit, U Jisu u peit ïa ka lynti ba phi la ïaid, phi la leit. Ha ka jingim ka jinglong samla jong phi, phi la ïaid ka lynti kaba bakla. Bad mynta ha kane ka por, te ngin pynbeit noh ïa ka lynti ïaid jong ngi. Ngin pynbeit noh ïa ka jinglong jong ngi ban ïaid ïa ka lynti jong ka jingïeit jong U Blei, ka lynti jong ka hok, ka lynti jong ka jingshisha, ka lynti jong ka jingim. Khnang ba ngin skhem ka jingngeit, ngin skhem ka jingïeit ïa U Blei. U ban sa kyrkhu ïa ngi iwei pa iwei kiba wan mynta hangne. Khamtam U Trai u ban kdup ïa phi ko samla ba ïeit ha kyrdan ka jingïeit Blei jong u, ba un sa khuid ïa phi da ka snam kordor jong u kaba tuid na ka kyrdan jong ka jingïeit Blei jong u. Jisu ba ïeit, to bsa ïa ka mynsiem jong ngi, to bsa ïa ka dohnud jong ngi, ïa ka mynsiem jong ngi, ïa ka jingthrang jingmut jong ki khun samla, da ka met ka snam kordor jong me, da ka jingïeit Blei jong me, ko Sakramen, ko Blei jong ngi. Yn ïaroh bad pyndon burom man la ka por. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid. Yn ïaroh bad pyndon burom man la ka por. Yn ïaroh bad pyndon burom man la ka por. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid. Jisu ba ïeit, ngi dem khrup ha khmat ka burom kaba khraw ka jong me. Bad me don kynrad ha kane ka sakramen bakhuid tam ka duwan. Ngi la shim bynta mynne kynrad ha ka Eucharist bakhuid. Ngi la pdiang ïa me ko Kynrad. Hooid, ngi don shibun ki jingduna, hynrei ngi la pyrshang ban pdiang Kynrad, khnang ba men long doh long snam ha ka dohnud ka mynsiem jong ngi, ha ka jingim ka jong ngi kaba man la ka sngi. Kynrad, ki khun samla ba ïeit ka jong me sa shisien ki dem khrup ha khmat jong me ha kane ka khyllipmat. Da ka jingngeit kaba me don Kynrad ha kane ka sakramen bakhuid tam ka duwan. Kynrad, ngi kyrpad ïa ka bor Blei ka jong me ba men pynskhem ïa ka jingngeit jong ki khun samla jong ngi. Khnang Kynrad ba kin ïohsngew ïa ka sur kumba ïohsngew u Samuel ko Kynrad. Un ïohsngew ïa ka sur kumba ki sngew, ïohsngew ïa ka sur ka jong me. Ki samla ba ïeit jong ngi ruh kin ïohsngew ïa ka sur ka jong me Kynrad, ba men khot barabor ha ka jingim ka jong ki kaba man la ka sngi. Kynrad, kum ki synran jong u Ïoannis, ngin ïohi Kynrad ïa ka dur ka jong me, ba ngi kwah ban bud ïa me bad ban tip Kynrad haei ba me sah. Khnang ba ngin shem ko Kynrad ïa ka jinglong Blei jong me Kynrad ha ka dohnud ka mynsiem jong ngi, ha ka jingim Khristan ka jong ngi. Synran ïa kine ki synran, ïa kine ki samla kiba ïeit ka jong ngi, bad ai Kynrad kin shem barabor ïa me Kynrad. Wat hapdeng shibun ki dieng pynkiang, ki jingleh, ka jinglong nongpop jong ngi, hynrei Kynrad ngin shem barabor ïa me Kynrad ha ka jingngeit Khristan jong ngi, ha ka jingngeit Blei ka jong ngi. Khamtam ngin ngeit ïa me bad ngin shem ïa me Kynrad ha ki sakramen, ha ka ktien ka jong U Blei, ha ka Eucharist bakhuid, ha ka jingpdiang Kynrad ïa ka Communion bakhuid, ngin shem bad ngin mad ïa me Kynrad ha ka jingim jong ngi. Lyngba ka jingshem jong ngi ïa me Kynrad, ngin nang khlaiñ Kynrad ha ka jingngeit, ba ngin lah ban ïaid shaphrang Kynrad ha ka jingim Khristan ka jong ngi. Ngin ong lang, ngi sngewnguh ïa me ko Jisu. Ngi sngewnguh ïa me ko Jisu. Ngi mane ïa me ko Jisu. Ngi ngeit ïa me ko Jisu. Ngi aiti ïa me ko Jisu. Kynrad, haba ngi la ngeit ba me don Kynrad ha kane ka duwan ka dupat, ha ka dur jong ka sakramen, ha ka dur jong u kpu Kynrad, ngi dem khrup ha khmat jong me ba ngi pan map na me Kynrad na ka bynta ki jingduna kiba ngi leh da ka jingmut ka jingpyrkhat, da ki ktien, da ki kam ka jong ngi, da ka jingmut ka jingpyrkhat jong ngi, da ka jingleh ka jong ngi Kynrad. Ngi pan map na me na ka bynta kita ki jingduna jong ngi baroh. Ngin ong lang, ngi pan map na me ko Jisu. Ngi pan map na me ko Jisu. Ngi pan map na me ko Jisu. Ko Trai Jisu Kynrad, ha ka jingtlot jong ka jingngeit jong ngi, to pynkhlaiñ ïa ka jingngeit jong ki paid ka jong me, pynkhlaiñ ïa ka jingngeit jong ki khun samla jong ngi. Bad ai Kynrad ba ngin ym batai Kynrad ban leh ïa kaba bha ha ka jingim jong ngi. Namar lyngba ki kam kiba bha, lyngba ka bor Blei jong me Kynrad, ngin ïoh Kynrad ïa ka bainong ha ka jingim Khristan ka jong ngi. Ngin ong lang, ngi sngewnguh ïa me ko Jisu.